Presiden ke New Trap Aceh National Movement ACNM ula dawab na kasorkar jala bakaday bansay ni pentip payba ya Memorandum of Understanding MOU belasoy do mentirang ba Konrad K Sangma bat mentirang ba ka Asam himanta beswa serma haka arpnai trik lalengkot arajar arpuar uloang ba kasorkar MDA hapo kejelam ke NPP kelasim ya kesinjam ban penbet yo pod usam hendaki payba kisah aka kumno bat hakanu karukom la penbet yo pod usam haka benta ke bandingkong bakentup ikin riu tuli kijaka Tarabari, Gizang, Hahim, Bokalapara, Khanapara, Pilangkata, Badrata Cera. Kani kejing dawa ke HNM, kelami katu kat ni kenta dien bau menterang ba ke jalame kelia haka arpnaitrik luber arjar arpuar, ulaya soye ke agreement penbaik pot bat menterang ba ke jala Asam, hakmat menteri bedai kemi yang kenat kampoi yang kesorkar India Amit Shah. Bat kum kaseng HNM ke ba jupek ngor, ke ba juyada, ya uput usam ya kenda siap jong kari berkajat benreu kapan pau jeng sokia namar katba kine ki arngut ki chief minister jongga jala Asam bat ke jalam kelia kidang bunkam bat kidang yai sekmat nagabanta ban sof ya kene ka bodal issue katba ka sarkar Asam katba kinong senong jong ka Asam kidang kurup ya kijaka puta jong kari kesi kidang klon ya kenda ko siap jong kejaj benreu ada ka bathung mauput hangthe hapo jima jirang kumjuru dang ban hakasngi sajan kidang thung mauput mausam hangti hapo langpi kalong ga ege ba so ataten baga along ga ege ba sokia hangi kum ka jaj benreu bat kinong elam sang balang khamtam yangi kinong elam jongka H&M Land Protection Cell tenagaliang jong ka H&M kum kawai nagiseng balang jongka jaj penreu jongka jalam megalia ngi penpau ke jing sungu ini ke sorkar ya ka bakala simkia nak benta kini ki mat ki jura ka ba ki pardok ki persnam ki klalong lang kenya hak ni ki san pau tali ki senan black no pat kum ka jaj penreu ngimla ban klet bah kabai berkenai ke border issue lane ke jinga ke japot ngiladu saungut yala ke jong ke jingim hangte po langpi namar tang nang ke dau ke jinga ke japot bat bunba ki parari ki balangat ha ulati jong kiput Asam bat ngasupen ken mau House nam Jakarta, way udikot Bashir Ham, jongke H&M napo patar kemak circle, ubak kodios thoni, ula rongru apa potok, ula sangat jel, seset potok, hangti po Asam, tang na kebenta, kaneka kamput kamsam, tang na benta kaneka dawak dausan, jong kari bagai benreu. Batang nak benta bangi yada ya kenda ko siap jong jaj benreu uai unong elam jong ka H&M nang tinapo tanjirang la IT la de da ka basong jil hangte po Asam bat ngah tharai la dang bakala wat ka kesu hadu menta kampat kot kana yas kemat nama dang ha kini ki snem idang phone yang idang itu yang bahap ban laj hajir spo Asam na banta kane ka tauba jong ke jaj benreu na banta baki samla kari kidan bat kithang ke mensem kumno ban yada ya khenda ko siap jong ke jaj benreu namar kum ki samla jaj benreu ngim kwa ba ki jaka jong kari kesi kin poi shige wai pat ki jala bat ngim kwa ba ka khenda ko siap
jong kejak benreu wat tang shin shiro kan lai shaki waipat ki state ki bang marjan kata kedai ka jing pen sngo lane ka jing sngo jong ka etchinam lan protection cell ha bai dai bagane ka kamput kamsam ka government of Meghalaya kadai ban penshai pajba ba kadai ban point detail hangi kum kino lam sang balang ha bai dai bat ka MOU ka balaya soi menta kasni podal hi bat ngi kwaru ba ha bai dai hadu banda poi ka final agreement ngi kerpat da burom ya ka sarkar kajongi ba kita ben thuplang ya ki CM ki leadership ki sim ki nokma bat ki nosar jong hima khasi ba per khnang ba kane ga jing ya pen bai pot pen sam kan ai jing hon ya baro kilang bat kan long ga jing mentoi ya ki hima kasi khamtam ya kari wajah benreu kecungi etchinam lan protection cell ka kwa ban ai jingkentu ya ka government of Meghalaya ha shua ban poi ha ka ka phase 2 ka jingye pen baj put bitsam bat ka sarkar Assam ngira kan tujur ya ka sarkar Meghalaya kan number 1 kalong ba kimdai ban sajam pelat kabar kajingkan tu jungi kum kajak benreu ke juga por ba ki jaka ki shnong ki puta jong kajak benreu kimdai ban lai shakasa ai ba ka khanda ko siap jong kajak benreu ka sa ba jangi kum kajak benreu bat ka jingkan tu ka ba kham kerpang galong ba namang yo I hagini ki sanpo tu ki snam blek no nado bang yo ya laga jong ka jala 1972 ka sarkar ka jungi nado ki sarkar ki barim hado kini ki sarkar ba menta kisha jam pala along thikum ki nyang ko ngo jong ka sarkar Assam kat balai u Assam supait baik da thumaput u Assam susngap dawan kurup jaka u forest of Assam supait tegane ke jingjam palat nagaliang jong ka seng HM ka so ban kentu ya ka sarkar Meghalaya bakam dai ban sya jam dai ban yadai la ka jong ka khandau ka siap dai ban yadai la ka jong uput usam dai ban yadai la ka jong ka jaka puta namar ngi ba ka jalla ka jungi ka long ka jalla ka barit ladang ya compare berki wai ki state jong ka ri India tidak nalor bangilong ka barit ladang iyo ya ki sarkar ki bajam kan long ka jing nong ka bakrau ya ka ri bajaban reu khamtam ka jalla Meghalaya haka mensim jongi kum kinoelam jong kaseng ngiju penpau borbor ba balai ka sarkar Meghalaya kamsim nuksa ya kiwai pat ki sarkar kum ka Mizoram Nagaland Arunachal Pradesh balong ka balong jak baja ngimdai ban ailat ngimdai ban jam nak banta ban yadail ka jong ka kenda siap da banta ban yadail ka jong pusam namar ngisutu ba kador jong put usam kador jong kenda siap kaba ngimla ban ya compare batno panoro tikane kadai ka jingkentu kaba kham kerpang nagalayang jong ka HM ya ka sarkar Meghalaya ba kim dai shu nang iskmat ban sajam kim dai shu ban longyang kungu herai gede pen i la ka jong kum ki tari mulok ni gede pen i la ka jong ka jingklan pat pen i la ka jong ka hok ba jingsia
ha bedai bat ka khando ko siap jong ka jait benreu bat jong ka jelahi barokoi wat ju ya lekai wat ju penlong politik ha bedai bat ka khando ko siap jong ka jait benreu namar ba election kalajan rengi kwa ba kum kinong sunsar Kibron Shah terban sem ban ek jela ke jong ke jela ban ek jela ke jong ka khandok siap jela ke jong ke chat pen reu ba phidei ban sim ye kene kum ka nong kenti ke ba hakmat e nak banta ka jingsuk jong kalawai nak banta ka jingkermen ya ka pateng ban saka ki khon kikti batkin husnong jong ka jakla me kalya kum ka jaj ban reu bat kum ka seng chin am ngikan dak basai syaki nong susar ka jungi ba wat nom yele politik wat nom yele kai ya kene ka isu ba isu san jong ka jaj penreu namar balai ngi ongkum ta namar ba tanga po ndru benai lala ban penbai lala ban poi syaka final agreement klaim da kanjoktin yagi babon ki kli no sansar snong ki raj ki it ki hima bat kham tam kumbang ala ong mene ngan ban byang ya u chief executive jong ka khasihil automotive council tenelang jong seng kasmo ban ong ba ngi kermen bagi kibil inti bakane ka jing simkia bane jing tresitom jung sasar jungi kandai nadu ka mensem kandai nadu ka jing sokit ram kandai nadu ka jing sokhya ya ka ka bakum ka jaj benre bakum ka jela ka bangil angnot ha kini kisan totally tam kusnam